ngila kerpat red yung Honorable Chief Minister hakini kisngi ki bang ya kendo iki masubha at least ya ka jingsiu ka jongki ngin ya le katana ban pendat mat pen khoi kani gede ka message ya ki Asha tong ini terelang ya kani ka kam ka babha mat ngakermen hiru bangin la ban ya shong ban ya sungtu para nong ya tere Asha but habawan kanu kakya kasyon ya kinong shong jongpi ton nai menti kenere lagi jongpi kiti haba pidon ki long kami ki ba armen ki badan kami ke jingkmi jo pipet yo piong ngala le strike ngam tre shu on pe pi kajing dom jongpi yang ni kinong penyak sarkar kan kata ya kapat kakya jongpi baik semua pila ban nang tre ya kakam ka bapa ka pitre bat ngila kwa du menta bakala dei ka pori ngil SC bangin let no shi district ki repair ha kane snem ka banwan bangin ya selok no individually district wise ya ki jing shem jong ki nong tre jungi haka health department hakini ki kendet banai nado pa mashipti kumkan minister jong kan ke department ngala persangkat balak meni kenduk syai ki doktor ngala liakat balak meni kenduk syai ya ki nos ki bakmi ya ki jaka ai sumar kajudai hikir ko man salet shu man sanang ya kenduk man sanang ya keren but ai bakani ka jing snow kanong penwit ya kata ka service ka bangidon kampan ai service to humanity is service to God lada ki Asha ki don kam ngalong ka bakla bani kenduk yang iki halor kita ki kendon ki bangla ngala betach biha bani kesni akar paru ya barok ki bamud badan kamon kaban kentiu ya ki imnang kasalang tak kabalik susurok pimyo jin mutoy kani gadik sarkar bala jit tapi nakamta jokpi ya kabit kabiang ka jongpi abadan kanu jit wani kanu ngin ya kana ngin ya kren lada pipet ya kani kakot kabangan ngan bha lang ya pi hen no pi ken kajing ken ga jonga hiki ngoong normally lada ka ki Asha ki tray ya kini ki kam ki bagi don kam mentre average kumba san hajar shiteng don ki bayo on brewa jaru akas ci benai ti ka claim ka jongki kala banlong a little more than bon naki kinum nang ban claim ti ka tu ka incentive jongki tin ringi don ki ENMs ngidon ki MLHPs ki banyarap ipi hapo kasnong ka bapikre lak banday ba kisnong kimbiang ya ka network ngala keren don ngala kamsay mitay gani ka kam krabanay ngala di shimi ka jingi kay ka bubit ka bubiang ya kany mapihang ni ngam taray ade rushis ke kam long beta ban kam day ba shisha ti sapet hang ni kani ka list ka don lang bat ka kerteng jong ki Asha bat kum mga ban biang yepi volunteer kamu kuno kat ka PI by the name nginya sngow nginya burong naman hakapot ba piban pray kani ka kam rupila tip bakalong kupta kamday ti ka kam kabayo pension kamday ka kam kabayo tulob kadi ka kam tray mon sngow ba na do kasngi ka ba piray ba pintray kumi Asha pila tip lupa ya kan nature jong ka jingete so skulan bat ka kam ka bapintre kam day ti shabar jong kata kam day bangala khot ye pi banong one tray kam bat ngi kini ki kendon ki bapin sa tray bat pin sa yo kumta na do kasin ka mating kong laong you are volunteers kini ki volunteers tray mon snoba bat lada kaday siya kata ka baki Asha skila hable lot barok ki kam ngidon kam bang kmi ya kata kadi kiki baki ya kren kabang ngihap man snap balay gadan kata kajingkot kay da kakam ka baki tray balay ki Asha kin tray lo di kakam ki ENMs pagi layo ki MLHP pagi layo
Kisutu dan kam man yasutu. Ya kabangala tong ini kana, ya kabangamla nai kana. Namar kabha na ka sarkar kami ka David tik kat tu. Ki divide bed ya ka state ha kishnong. Kat kum ka population kumta ki bha ya kita ki nong tray volunteer. Ka Arunachal kadantang khat ar spa shnong. Tipin nujar ya ka jingyo jong ka Arunachal ka batang khat ar spa shnong. But ya ka jingyo jong ki Asha ha state jong ni badan nyaw wajar peligi shnong. Kala per bak labang. Ki begi states ki bon kita ki resources ki jong ki. State ka jong ni kadang long ka state ka baduk. Balengin ya len ya kata. Jingyo jong ni kadang long ka bakhandet. Bat ni Juliet barabor nakapor siya Delhi ban pan nakabol ka bahe. Tipin pala ele. Ibon ki sectors ki badon kum kini ki problems. Nrai hakapor ba pi trai rangkat pi shifti kum iasha. Hato don mo bakulari pi yok palat. Don mo ba ong pinsayo tulong. Neki ong pinsayo ki incentives. Tinggi don kamban persai. Aingu ikituki asya saudong kajela ki bahado menta. Kitray bet ya kakam. Tray bet ya kakam. Tray ya kakam. Kani kadi kakam blay. Kakam kenja blay. Ngai kentan. Namar ki bapang ki basitom kin jenjar lada mapi. Pimdan hakacaka kabapihap an ai ka service.